Kani gadi All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana. Gimat makong san jong ka khubor. Ka jingni vote na gabenta ka Lok Sabha election hakari bat ki South Ligi under bar thawan kan long menta kasingi bat kan sedang hakapor prabaji mentamen step. Ka result jong ka Lok Sabha election na gabenta ka Shillong bat ka Tura Parliamentary Constituency kala ban simpor khamslam menta kasingi ong UCO ke Jela Meghalaya. Yo jing job ka ISRO ha ka jing penher yo satellite Risat 2B. Uban trikam ha ka jing pet perman na haw. Bat ya soy sekolah MOU hapdeng ke NEC bat ka IIFT na ka benta ka jing mentoy ki pa nong song snong jong ka than de lam mi ni. Ki khubor ki babnya. Ki jing pun kre ki labiang pura na kabenta ka jing nyaw vote kabanlong menta ka sngi na kabenta ka Lok Sabha election ha barok ko wekeri bat ru na kabenta ka election sya ki yeng dorwar thawan jong ki South Ligi Jela kata ka Andhra Pradesh Odisha Sikkim bat Arunachal Pradesh ka jing nyaw ki vote kan sedang ha kapor prabaji menta men stamp bat lakmi henti ba ki result kin sedang banwan kat ha kapor si teng sngi na ka leng ki Jela bat ya ka jing khen ke bakhat do na ka jingni ki result on la ban yo ka kapor jan mien on sedang da ka banyu shwa ki vote ki bala thap leng ba ka electronically transmitted postal ballot system ETPBS ki nong punya ya ka jingyo vote kin shim klam da jet karpang ya santli ki kor EVM na ka wei pakawai ka assembly segment ban pen ya day bat ki slip jong ka kor VVPAT kat kum bala ai hukum da ka Supreme Court ka ying bisar bahakli do jong kari India ha ka pratri uyayong kala ai hukum ya ka election commission bahkan penbun shu ya ki jing pen ya day ha pedeng ki kor EVM bat VVPAT sya ka sanjur na ka shijur na ka wei pakawai ka jakat ha vote ha ka bei day bat ka jing yo ya ki vote jong ka Lok Sabha election Chief Electoral Officer jong ka Meghalaya uba Frederick R. Kongor ula pentim bahkan dan ka jing khamslam ha ka ban penbanai ki result jong ka Lok Sabha election na ka bentak Shillong bat ka Tura Parliamentary Constituency na ka daw baka haban nyaw ye ki vote rengkat bat ki slip ki ba na palat lai spatli ki kor VVPAT na ka bentakin repotli ki Assembly Constituency ki bedan ha ka Jela ki dan lai spatli ki kor VVPAT CEO ka Meghalaya ulo ong ba lai sertap ki bor pahara kin trekam na ka bentaban yada ya ki khatlai tli ki jaka nyo vote ha ka Jela ka Indian Space Research Organization kala yo jing jam ha ka jing sedang pentrekam yo satellite ubala ban ring dor ya ka perthei ubala ai kerteng Risat 2B ya ubala penher sasun nin kasngi na Sri Harikota ka kali PSLV C46 jong ka ISRO ka bakit yung new satellite kalabthei bat her sasun na Satish Dhawan Space Center ha ka porsan siteng nin ka stem bat kala lit penpoy yung satellite Risat 2B ubakia nrius pa khatsan kilo sa haw khatsan minute hadien bakalami na slakndo satellite Risat 2B unmi bujuli haga jaka Risat 2 ubala penher haga snam arajar khandai bat ya uni on pendankam haga kam jurib bat sorjamin haga rep karyang hagi kam klau bat haga bayra bante lakam yaki jingja bompoi perkhat kum hagi jinglen shop jangki bor mariang rungkat baka perthei shitlum ka Jela Meghalaya ru nin ka singi kala rakhi ka International Day for Biological Diversity halor ka phang pedeng our biodiversity our food our health kapamot ki jingtha wa em hakamariang ki ayingi ka bam bat ya ka jingka jingkhia ya ka ning jing rakhi la penlong ha ususutham auditorium Shillong da ka Meghalaya Biodiversity Board MBB bat katnat forest and environment jong ka sarkar Meghalaya ya ka ning program la penlong khnang ban pensu thu ikipat ba
bat kham tam ki samla puli halor ka jingru spa ka jela ha ka jingdon ni ki ja jing thau ba em ha ka mariang hang ni bat halor ki jingdon kam ban tengkai bat sumar penne pensa yaki haba ai jing kren ka jing yelang uba lak men rumboi ula banjur halor ka jing jing rengkat ha ka jingdon ki ja jing thau ba em ha ka mariang na ka benta ba ka jing em kan yai ne bat yai telun ha ka sla perthei ha ka ba ong ba kumba ka jing em jong ka wei pa ka wei ka ja jing thau ba em ka sanya mar kliang ka wei ha ka wei pan kum tangi dan kamban penthamai ya laki rukam perkhan ha ka ban tengkai bat penne pensa yaki baro kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ya ka soskular ya sonthu jingmot ni ka Memorandum of Understanding MOU hapdeng ka North Eastern Council Shillong bat ka Indian Institute of Foreign Trade IIFT New Delhi laya soi nin ka sngi ha North Eastern Council Secretariat Shillong kum shibinta na ka sinjam ban kanti ka NEC kum ka State of the Art Resource Center kani ka jingete kular bani trailang hapdeng kini ki armamla kan pli kalat ban thau ye ka Center for North Eastern Studies CE Nest ha IIFT Kolkata kum ka jingete trailang hapdeng ka NEC bat IIFT kani ka center kan yarap kanti ki jela ka thans de lamini ha ka jing sandor ki jing trekam ha ka sanshar khadar batru ban la pan trekam khamba ye ki scheme ki ban kanti ye ka khai ka pateng bat ki we ya kani ka soskular balaya soi nin ka sngi na ka liang ka North Eastern Council la soi da secretary ka NEC uram moiva bat na ka liang ka IIFT la soi do Professor K Rangarajan ha ga jingi don rangkat lang jung ki he officer na baro arliang ki artli kitna sipai kata ka Assam Rifles bat ka Indian Coast Guard nin ka si kile soi ya ka Charter of Affiliation kabalong ka jingi te kular bakini pendan kam mark liang ya kitiar bat ki jingdon jing em ki jongki ha ki kam ai jingi kai pentibet ikisipai haka sports bat haka jinglet suari shiki chaka ba per ki bedei bat ka kam ko jongki u Director General jongkatnat sipai Assam Rifles u Lieutenant General Sukdeep Sangwan bat u Director General ka Kunhun Indian Coast Guard u Rajendra Singh kilami khmat yalaki Kunhun sipai ban ya soi ya kini jingi te akular kabalalong ha ka headquarter jongka Assam Rifles ha Shillong usubdip ulaong bakani ka jingi te akular kan penklan ye ka jingi suthu jingmut ka bakhamba ha ka jingi trekam kini ki arkun hun kitnat sipai ha ka bakini samar kaliang ye ki jingi kai ba bhatam batte ye ka jingi long paralok ha pedeng ki sipai ya da jongkari ka Raja Sainik Board rengkat bat ke headquarters 101 area kin penlong ya ka Meghalaya State ex-serviceman rally ka balong ka jingelang jong ki sipai bela song thad na ka kam ki besong basa ha Meghalaya ha ka arpu santrek menta ubnai jimang ha Assam Regimental Center Happy Valley Shillong kimat ki ben keren ha kani ki jingelang kilong halor ka bai bam temen ka jing ai jing sumar ha ka pangkasitam bat ka jing penrung kam ye ki khun jong ki sipai bela song thad ha ka ba an ye kren de ki he sipai bat ka sarkar jela lakmi linti ba ki sipai bela song thad na ka kam ki riu kan thai ki bela du no ela ki kurim ki betre ha ka kam sipai bat baro ki tu ki basanya ha ka kamai jong ki sipai bela song thad kin wan sakani lempong ye kendu lang khnang bo an la ban khmi bat penbet ye ki jing ut bat ki jing e ba ki mat ulat ka Meghalaya utathaga tharoy unla ongkong san ha kani ki jing lang jong ki sipai ka ban long ha ka arpusan trik menta ubenai ha ka lempong second India Open International Boxing Tournament kabala long ha Guwahati khatlai ngut kirang ye kura jongkari India kila yo rung sha ka semi final nin ka sngi kabalong ka sngi kabalai jong kani galempung ile kai Ushiva Thapa jong ka India ula penlim ya u Helen Damian jong ka Mauritius ha ka thop kirang ye kura bandru kilo hakathop ki besan pu ar kilo ru u Amit Pangal jong ka India ula yo ek jingjam ban yo rung sha ka semi final bat ki wede kirang ye kura jong ki India ki bela yo rong ban ye khun ha ka semi final kilong u Deepak u Niraj Swami u PL Prasad u Gaurav Bidhuri u Ankit bat u Manish Thakur bat baro na kini kila snus khem ban yo khur ya katakma
Haswa pun kut ia ka khubor kimat bakong san sa sisian pan. Kajing nyo vote na kabenta ka Lok Sabha election hakari bat South Liki Indor Bar Tauan kan long menta ka sengi bat kan sedang hakapor prabaji menta ka stem. Ka result jong ka Lok Sabha election na kabenta ka Shillong bat katura parliamentary seat kalaban simpor kam slam menta ka sengi ong CEO ka Jala Meghalaya. Yo jing job ka ISRO hakajing penheri u satellite research 2B yu bantre kam hakajing pit perman na hau Bat esoi sekolah MUU habdeng ke NEC ber IAFT na kabenta ka jing mentoy kipat nong snong jong kathan chite lam mingi. Kat tu ka khubor klakut ke belawan shapi na ka All India Radio Shillong.